Ka jingkynnoh kiba bun balang ba ka seng Trinamool Congress, TMC, ba ka dei ka seng na West Bengal lane ka seng Bengali, khamtam eh ha Umroi constituency pyrshah ïa u Bah George Lyngdoh, kam dei ban long ka mat ïakren, hynrei dei ban wanrah ïa kum kano ka seng kaba lah ban wanrah ïa ka roi ka par, bad kane ka dei ka jingpynsngew jong u MLA ka TMC. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u Bah George u la ong, ka la dei ka por ban sngewthuh ba ka seng kam dei ban wan ha khmat, hynrei dei ka rukom treikam ban wanrah ïa ka roi ka par, namar lada shim bad ïit bniah, ka seng NPP ruh kam dei ka seng trai ri, hynrei ka dei kaba na Manipur, bad ruh ka TMC ka dei ka seng kaba la wanrah da u nongïalam ka NPP uba la khlad noh, u Purno Agitok Sangma ha Meghalaya. Kumba ngi sngewthuh mynta ka jingïakhun kan dei hapdeng ïa phi kum ki nongmihkhmat na ka Umroi constituency. Ka jingïakhun ka jong phi kan dei ka TMC bad ka NPP. Te kumno phi sngew namar ki don pat kiba pynsngew ba ka TMC ka dei ka party kaba na shabar ka jylla? Kaei ka jingpynshai ka jong phi halor kane? Bynta hadien ba ka jingwan jong kane ka nongïalam ka jong phi kaba la ai kiba bun pat ki mat kiba dei kiba kongsan, kiba ki paidbah ki donkam ban sngewthuh bad ban da thew ha ba dei ba ka jingkren ka jong ka mynta. Phi, kawei ka long ba ka jingthmu jong ngi ka long na ka bynta ki paid baduk. Kaei kaba ngi i ha ki san snem kiba la dep ka long ba, ba nang kamai nang kamai, ba nang roi nang roi, ba nang par nang par. Mo? Te ka jingkamai ban pynroi pynpar ki paidbah ha kaba kut kine ki san snem ka long ba tang na ka bynta ki katto katne, ym na ka bynta ki paid baduk. Kaei kaba sngewsih ka long ba lyngba kita ki skim ki jong ki ruh ka long pynban ka jingpynkit ram ïa kine ki paidbah. Te kaba kongsan nga tharai ki paidbah u sngewthuh ba ka party kam dei shuh kaba thymmai. Namar ïa kane la wanrah hi da u P A Sangma ha u snem 1999. Te lada ki ong ba ki don ki party kiba dei nangne, hynrei ka National People's Party, ka NPP ruh ka dei na Manipur. Kam dei hi nangne. Mo, ka don kita ki sngewthuh bakla ba ka dei nangne, kam dei nangne. Mo, te kum kita kiei kiei, nga tharai ban ïakren halor ka nongrim kaba kongsan hi kan dei na ka bynta ka roi ka kiew jong ki paidbah. Te ki paidbah ruh ki la ïohi kaba phi i mynta, man ki jaka ba ngi leit, ka don ki jingshaniah ha ki nongïalam. Hynrei ngin ym ïoh ki paidbah katne. Kam pat ju don kano kano ka seng saiñ hima kaban kiew stet katne. Nga tharai ha ka history jong ka state ba tang hapoh hynñiew phra bnai ba ngi ïaid sha man ki shnong, man ki district, ngin ïoh ki nongïalam katne, ngin ïoh ki nongkyrshan katne. Te kane ka long ka nuksa ba u paidbah u don kata ka jingshaniah kaba pura ha ki nongïalam baroh kiba don ha ka seng.